Kalong bahdin ba nakaliang jong Prime Minister jong kari India. Ulapan bena paj ba hakine ki kendiat sengi ki baladep. Hakbedei bat katuka jing Arab kerpang. Na kabenta ki baduk ki basuk omtang apok meglan re hakari India barok kuai. Ting nilai syong, nilai keren, nilai diskus ba apok review meeting. Kabanengkong kabangisim karai kalong bangi ai kublai. Kerpang yau Prime Minister jokari India uba dang yarap syushu ban extend yakani ka packages kumba ulale hakini ki lai benai ki baladep bat menta kalong undang teng biang hadu ubenai uba khatway jong unius nem arpo kumta na kaliang ka sarkar ka instruction kalong ba ya utu kau ubaki juyo ya udai ubaki juyo ngin beteng biang mentaman kebenai hadu ubenai uba khatway jong unius nem uba menta kata kadai kebenta kabangakwa ban pentip Ahmad Jompi rengkat ruk bat ke jing sengungu burom nakaliang jong state government ya ka sarkar India hapok jelam jong Prime Minister jokari India Narendra Modi obala ai ya kan ka package ke jingarap bat ka balai rap shisha na kamenta ki long ying long sem ki baduk ki bajenjar ki balamat lengba ke jingjia jong uneu kenyang jingpang kata kadai kawai ke benta ka bangakwa ban pentip api na tatai kataru kawai pi kidon sau kategori Sauteli ke kategori jong kajing yokha kabanengkong AAY number 2 PHH number 3 non FSA number 4 open market Sauteli kini ki kategori kidon kibahap haka NFSA udai PHH bat AAY kitu ki bengaong pi ar pawelak sau pukundai jar kendai pausan ngut kabaan kini ki ar teli ki kateri ki yo kata ki yo bat utu kau san kilo bakau boyoi nalor nang ta kabahapa dah kan non FSA sakawi ke kategori ki bayo kilong kumbah nyawlak henreu po hajar mut more or less nyawlak henreu po hajar mut bat kini pada kilong yeng kiyo nyaw kilo ukau ha kasi benai bat kador jong ni ukau katkum ke jingbu na kaliang jong ke sarkar kabamut na ke sarkar India kalong usyong dor kat arpia hadu kat sau tengka si kilo te lerpikan langi kini ki bayo jingarap ki pajba jong jelam iklaya jongi kilong total brokoj kumba arpo kendai haja arpo kendai lak tam ki pajba nong snong jong jela ki bayo kenang ta kabasau ka kategori kelong komopi katu ka de ko open market te ngim daya yo namar ba komopi katu ngilitet hiu kau ya litedi kadon ka bangi yu don bangi yo kau ba arpu pradengkau balai potengka sau potengkaru ka syong katkum kajaj ujaj quality jong kau kini kidei ki total long yen ki bayo jing mentoy mentala lai benai na uneu bangi ong kau roshan ubahap hapo ka NFSE sorry arpo ilang sau kendai hajar kendai pausan ngut kita kidei kiba yo jing mentoy na kani ka special package kaba ka sarkar India kalai tu kawai pat ka bangisim karai kalong hadin baladon ka notification ka bala issue na kaliang jong ka health department mentala se komisi penai hakaba ka order kalong ka syai kedar bak haki jaka pajba haki snong haki thau haki yo gihat ka wei ka jing ya syong jingai uwe yo wei
bat kabaar pat badai ban pendon kam ya kini ki mas I kumba kidon ki pajba ki bampat da sim kia hadu kata-kata ti kumta menne ka review meeting ilai rai ba ngin pa ya ki jingker pat ru kerpang sya ki nong sensyar snong ki nong sensyar thau sya kitu ki nyau hajar teli kitu ki COVID-19 management committee bakin sengau bah ban yarap lem ban pentrekam ya kan notification ka ba issue da ka health department na ka benta ka jingkot ke jingkia batru na ka benta ka safety jong ki paj ba nong song snong ha ka jela meklaya jongi baro kawe kita kini fes ya kata rungilaya phalang segi deputy commissioner ki district administration bakin le e ka badan kam te age jing sngau jonga ya long ngihap ban burom ya kini ki protokol latpi ong ka ba issue na ka Ministry of Home Affairs ne latpi ong ba ka issue ka state government na kapor sya kapor ngi dei ban burom namar ba komo pi teng ha ka kam pai ba ke jing e long bangi mia don kata ka jing sngau don kam ban burom ya kini ki notification ki order na ka daw ngo pi kumi ko tu ban ong ban we ban penun kam ka mas la ni ban ong ban je jingai ban syong jingai we katur teng I kumbasu ki yo I kot sada kamul la syukun na daw ngi don kam ye ki jing trelam na du ki bor snong ki bor thau ki bor snong ki bor thau ki dei ban ye tre rengkat bat ka bor sarkar bat ru mne tang ki bor snong hadu ki long yeng long sem ngang sung bonong ki dei ban su thu ye kata namar bakane ke thma kum mangaju ong na ka por kane ke thma ka bengile kalong na ka benta ka jingkot jingkhia simet ladang imla ban le gupta hadu mentangong pi dei mangi balong lowest hapok karindia hapok jela ba per mangi kiba kalong ngiyo the best state so far bat da kejing ia tre sitom lang ngong pi nadu ki bor snong ki bor tau wat ki paj ba rungong ba ki skutu den rei don pat katu kane ki bom skutu ki ba simba kane ka notification ka ba syumi ka kot sada ka dei tang ka kot sada den rei ngangong pi ka banga kerpat biang sisin kolong bangi don kam ban burom ha bagi isu ya kini ki order ba per kolong bangi I don kam ban isu la ka bom don kam nginem isu hiru den rei long ka ba don kam la pi ong mentah ba ya breu la pi ong ba ya tho ngila dep tho lut ngila ai lut ki protokol pro khoj ba pin le bat kumju ba kat nut ki de ban don ru la de kimburom ya kata ngoi pi la da jia kanu pin keno ya nu hap keno dalade ya lade te kata ka banga kwa banong ba la kum nong indot kam bai ke ji tre rengkat bat ki long yeng long sem bat ki bor snong ki bor thau nang ta bat ki seng ki ba per khnang ba ngin ya pen kan maulang uwe pat la da klet uwe pen kan maulem uwe khnang ba komo pi yakini ki protokol ki SOP ki labu kerpang bangila ia kaban pendep kat kum ka jing btha